Kynhun na MEGHALAYA State Planning Board kablay lam do ba lam board mangyang komisyon konor baruma hopeful bamon co-chairman lembar kiwe ki dekot ha ka sautrik unai lur ahaja arpo kilahiyar se Byrnihat na kabenta banle Mynsiem ki brio ki betrei ha ka jaka bar ha ka jo ka por banle jurib ke jinglong jingman bar karu Nongtrei kam ha po ka COVID-19 screening center ha Byrnihat ha ka si ka baki he ka MEGHALAYA State Planning Board kilahiyar la sendran lang de kong RM Kurba Deputy Commissioner Kariboy District ibrayor ban pilshai shikite ki he ke Mspb halo ka rukam terekam jong ka center habakren hakla patai kubor ba lambor mangyang ulo ong baka jinghya jurib jong ulem bagi khot shikate ka jaka kalong banle Mynsiem ki batre ha ka jaka berkum juru ban tip rukam terekam ha ka jaka Ban mentagasi kalong shibanta ban pa ya ka jing Mynsiem nakaliang kajungi na mentagini ki frontline workers ngi ba kani ka way naki major entry point for ka northeastern region bro way Beijing one sini kalong ban UI ya ki ban singaw ya ki jinge ki ba nakaliang jong ka district administration ya kendu jinge ban hoi nakaliang jong ka state government persyang ban le mahatam yang suku ya jing room ya ki brio ko kani ka denti aptaw na po Byrnihat kalong de ki po hajar what happening jong ka jingdon jong kani ka lockdown iba ka average ka poi lo no ki arpo hajar tam singi de ngasno ba kadai ka jing kit bakhiya nam da ka sigat Mynsiem kumju ka sokar jungi de lo jong kini kita ki ba iwan nang ban assess dalade ban pet de kai ka jing duna kumno inna ban yarap susu ini banganra siya ka sokar ka jungi ya ka ba district di tempat berpensiun